Chipra Tent House. Ban penriam ye ki ying jing kawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Pat shibun ki tiar ngi ai wai. Kaseng Riboy Youth Federation Western Zone, kalapan pau ye ka jing bom suhun halor ka jing ya kendu jong ki arteli ki sorkar, kata ka sorkar Meghalaya bat ka sorkar Assam, halor ka kampen betput, kabalapan long ya ka jing ya kendu dang ha kini ki khendiat singi baladem. Da ka bong ba ka dei tang ka jing pun kongu bat ka jing penget ye ki paj ba kaladon ka jing pen betput. Tong ini sengap ka iki ba kini kinong ilam kaseng RBOF na Western Zone ki pa ya kene ka khubor. Ni na kaliang jong ka kinong ilam jong ka seng RBF Western Zone ka kene pok border area ni penpau ka jing sung bukho halor ka jing ya perbet put bet sam menen kasi apreng ka sarkar Meghalaya ba sarkar Assam namar bangi I ba kamlong songkun ha kar kom bet put bet sam namar ha ka jing sha la dang ko bet yo put usam ni hab ban khot ya ki lightly ki hima dan ki right ki bana tu ki area naduk ka hima jirang ka hima nongspung ka hima nongklau namar hangtu ka jaka kamdei tang ka hima nongspung ki bala akopsyor ya ka jaka kaputa ndai ki donro ka ki lightly ki hima ka hima nongklau ka hima jirang bat ka hima nongspung tedai namar kata ka daw menin kasi ka jing bai put hangtu kala long kum ka jing bai put formality ban pedi syak ba bangi la dap bai put habang ipet menin ha ka jing yalam jong ka sarkar Assam ha ka jing sisa kamdei ka sarkar Assam bahap ban sim kum sherman ha to ka jaka hendai ngidei mangi ki trai snong jong ka Meghalaya bangi hap ben bet yo put usam lane ban yalam ni ka meeting hendai menin lalong kum basyukuman no kinong mekmat jongi jong ka state ka jongi kilalong kum ki ta ki bru ki balasa yalam ya kiwe ya ki bru ki bambat nabar jela te dai namar kata ka daw nakaleng jongi kaseng ngim sohun ha lor katuk benta namar kumbangi latip nadu kisnem ki late no ba kitu ginong sisnong hatu kim don sisa ya ka mensim ba ki don bat ka Meghalaya ka jongi mendin yui ba hajing keli na kalyang jong kinong mikmat Assam kino ki bakwal lai sa Assam bat kino ki bansa Meghalaya handai babun balang 90% i baki rakti bagi kuat balik sa Assam te handai na kalyang jong i kaseng kam dei ka kam mensurak ti handai kidei ban pet lang bagi kuat kisla hato ya tu ka jaka baki jong kisa hato kadai jong Assam ni Meghalaya namar hang tu ngitip ba nakalyang kahima nongspung kahima jirang nang ta kahima nongklau kila don laki kot kisla pan sisya ba kitu jaka kadai hi hapok Meghalaya Henry upat ba no susnong tu uang bangi kwa banlit la Assam de Henry nakalyang jungi kasang nginom khang ya ka jingkwa jungki banlit sa Meghalaya lane sa Assam Henry ka jimut jungi kasang long ba ai kle national Henry ka jaka ai kadai ka jong Meghalaya ngi persyajur ya karukom penbetput menin hapo gajing yalam khamat jong sembut menteri rangba bat we nagi menteri naka Assam plus ki lokal MLA jungi nangne halor jong ki nongrim ba kamlong ka ba penhun yangi ki paj ba bat khamtam ki nongelam jong ki seng balang ki bedon chakane ga riboy sep ngi ka nongrim ka baningkong galong ba lasyu penra akti jubor ki nong song sinong shano ka ba ki kwa kapoin ka ba ar galong ba ki jaka ki babun ki bahap apo ka hima nong spung kalapoi spo ka Assam balada nginbes kat kum ka jinga penbet put ka balong menin haka arpulai terik terlada kalong haka nei ka rukom kata ka gip antek polusi jong ki atli ki sarkar kamlong ka polusi ka ba penhun ye ki nong song sinong khamtam sakni ki than riboy sep ngi ka jongi namar kata nakalyang jong ka senghi ka bape ya ka bha ka banyan ngi sobha ban karpat chaka sarkar jong ka Meghalaya jongi sarkar Meghalaya jongi ba kinchim da ka weipat ka sinjam khnang ba upai ba jong ka dong ka than jongi na chine kinlong ki bahun ban penbai harukom ka basit bat ka basai ta ka dei jing karpat nakalyang jong ngi ka RBYF